Mynta ka sngi kaba dei ka 6 tarik bnai ba phra 2026, ka dei ka sngi ban theh dohkha hangne ka pung Pamphyrnai, ha kaba yn sa pynïalehkai ïa ka jingïakop khwai dohkha hangne Pamphyrnai ha ka 15 tarik mynta bnai ba phra 2026. Ka first prize ka long 10 lak tyngka, na ka prize kaba ar ka long 4 lak tyngka, na kaba lai 2 lak tyngka, na kaba saw 1 lak, na kaba san 1 lak, na kaba hynriew 1 lak, na kaba hynñiew 1 lak, na kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 1 lak. Ki consolation prize 30 tylli, kawei kawei ka long 10,000 tyngka ka consolation prize. Te paralok rawan, mynta ngin ïa peit ïa ka video theh dohkha ha kane ka pung hangne Pamphyrnai. Ka sa don ruh bad ka lucky draw ha katei ka sngi. Te paralok rawan, sngewbha sa ïa wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop khwai dohkha hangne Pamphyrnai ha ka 15 tarik bnai ba phra 2026. Yn sa theh dohkha thymmai 15 kwintal ha kane ka pung hangne Pamphyrnai. Nalor ki dohkha rim kiba dang bun bha ha kane ka pung, yn sa theh dohkha thymmai biang mynta ka sngi kaba dei ka 6 tarik. Te peit paralok rawan, katai ka kali ki dohkha ka la wan poi mynta. Te paralok rawan, kane ka kali ki dohkha ka la wan poi. Te paralok rawan, mynta ngin sa ïa peit noh ïa ka jingtheh dohkha hangne hapoh Pamphyrnai. Ka kali ki dohkha ka la wan poi mynta. Te paralok rawan, mynta baroh lai tylli ki kali ki la wan poi hangne. Te sa sdang noh ïa ka ban theh dohkha hangne Pamphyrnai. 564. Paralok rawan, mynta ngan ym pyni lut ïa ka jingtheh dohkha ha kane ka pung hangne Pamphyrnai, namar ba ka jrong palat ka video, te ngan shu pyni tang khyndiat. Bad ka jingtheh dohkha hangne Pamphyrnai ka long haduh 16 kwintal tam, namar ka jingtam bun jong ki dohkha. Kumta la theh noh baroh ïa ki dohkha kiba don ha kitei ki kali baroh lai tylli kaba long haduh 16 kwintal tam. Te khublei shibun paralok, mynta ngin ïa peit ïa kane ka video theh dohkha kaba long tang katto katne, ngan ym pyni lut namar ba ka jrong palat ka video theh dohkha kaba long da ki kynta kynta. Te ngan pyni tang ïa kine ki katto katne ki video kiba khyndiat. Te khublei shibun, ngin peit noh ïa kane ka video theh dohkha hangne Pamphyrnai. Katno, katno? 57. Rek tu mai. Ha, rek tu mai. Ki dohkha kiba i hun sha. Kine dang dei tang ka paidbah mo paralok rawan. Ngin sa pyni shibit ïa ki dohkha prize mo paralok rawan. Ngin ïa peit shuwa tang kine ki dohkha paidbah. Oh, ka jingibang ki dohkha da, dohkha ki dohkha. Na mynta 10 lak ka jingrup ka theh ïa ki dohkha mo mynta sngi. Ka 6 tarik. Oh, paralok rawan, uish, peit. Kine ki dang dei tang ki kha paidbah mo paralok rawan. Ïa ki dohkha prize ngin sa pyni shibit. Na ka bynta ka 15 tarik mynta bnai ba 8 2026 hangne Pamphyrnai paralok rawan. Sngewbha sa wan ha kane ka pung hangne Pamphyrnai. Ki la thait ki nongrah dohkha. Oh, ka ruwei dei dei. ओ, ज़्यादा हो गया। नीचे गिरेगा तो मस्ती खराब हो जाएगा। Bad paralok rawan ka jingïehun ki dohkha. Pynphai, pynphai ne te ai hau. Oh, oh. Ka la ka dohkha to, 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 to. 15 tarik hangne Pamphyrnai mo paralok rawan. Wan paralok rawan. Sngewbha sa wan paralok rawan. 15 tarik hangne Pamphyrnai. Ka first prize ka long 10 lak tyngka. Ei, ka pung Pamphyrnai, ka sien kaba nyngkong mynta u snem. Ki paralok kiba ïeit kiba sngewtynnat ïa kane ka pung Pamphyrnai wan 15 tarik hangne. Ka pung ba tang kawei, phim don artatien shuh, hangno hangno phin shong hangta ka dei ka nohsip ka jong phi. Wan ha kane ka pung ba tang kawei, ka pung kaba paw hapoh West Khasi Hills jong ngi. Dei kane ka pung kaba paw hangne ha West kaba heh tam bad kaba itynnat. Ka bynta ka 15 tarik hangne Pamphyrnai paralok rawan. Da ka jingdon ryngkat lang ki paralok rawan kiba wan ha kane ka sngi ban sakhi lang ïa kane ka jingtheh dohkha hangne ha Pamphyrnai. Te paralok rawan, peit hangne ngi ïa don hangne ki paralok rawan kiba don mynta ka sngi ban ïa sakhi lang na ka bynta kane ka jingtheh dohkha hangne Pamphyrnai. Uff, di, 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 kane dei 3 kilo. Uff. Uff. Oh. Dohkha prize mo paralok rawan, peit paralok rawan. Tong ni, peit, peit paralok rawan. Peit paralok rawan, peit. Rah beit jrong, wei. Peit, ka prize, peit. Wei. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai. Khyndai tylli. Khyndai tylli ki dohkha prize. Mo paralok rawan. Ai, 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Oh, du, du, du. 16, 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 26, 27. 27, 27, 28. 28, 28. 28. 28 mynne mo. 28, 29. 30. 31. 32. 32. Oh, ka heh palat tu. Uf. 33. Oi, oi, oi. 34. 34, 35. Oh, du, du, du. Riew. Hynñiew. 38. Oh. Oh, du, du, du. 39. Oh. 40. 41. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. San. Oh, ym lah bat shuh. Ym lah bat shuh, ka la heh palat, okay. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 60, no. Ka la bun palat, oh, shu theh syndon, oh, shu theh syndon, oh. Te paralok la wan ha katei ka sngi kaba dei ka 15 tarik, ïa kine ki dohkha hangne Pamphyrnai kiba dei kyrpang na ki dohkha prize la buh marka mo paralok la wan. Te kiba thmu ban leh tuh kin ym ïoh jaka namar ki dohkha prize ki la don la ki dak, ki la don la ki marka. Te paralok la wan, wat nym leh tuh, wat nym leh ïa kaei kaei kaba sniew, hynrei pyrshang ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong phi.